Hello paralok, pdiang burom ïa phi shane YouTube video yong nga mynta ka sngi. Lai bam doh New Year ri kut u snem mo. Te sngewbha peit haduh kut. Lai phi. Lai bam doh ka. Bam doh kut snem na. Tu ra kum. Apa ra tiar wi semen. Peit nga ban dong na bai. Tu. Tu. Pynïoh ïa phi shuwa lai thaw bam doh ïa ma. Bam doh New Year ri. Kut snem. Kam ong te ïa u. Kam man kam pdiang burom ïa u snem thymme ma. Em ar lad. I lai na kane kane ka bi ka liang ka lad i lai bam doh i. Tang rap jngai ha u kut srok psiang hi. Poi. Smat khon. Kitu ar ar ngut. Ong hai. Ong hai. Snem 2026 nong ni. Atu. Inya seret pniang nga nong. Wi ne ïoh kan jai thaw chita ba. Tai tai. Kamut ïoh phi katte da poi thaw i, heini da thaw bam doh i, te lai bam i harud srok psiang ong i wa toh wam. Bas heini thaw toh chklo nong. Te chini wa suk ïa khon. Te kam juh leh da ïoh phi, heini da dang chet ki, ki dang chet ki katte. Te heini wan nga da u smurit soh mynken. Te heini wan em kubi wa dep a ïoh khleh. Kubi u piat. Te mynta heini wan em u piat da hania. Nei te u sying u chermit. Ma so jait. Te ki da katte dang ïa chet ki peit phi u bang hanong ni thaw. Ntoh cha kam ong ne cha i, ntoh cha khlo te rap ïoh suk hi, ïoh pyngngad hi. Ka sngi da jan sep. Phi ïoh phi ha jan ma. Peit heini ïoh phi katte dang chet i te ka doh da thnam bha ko katte. Hapoh kchu. Te sngewbha phi paralok u like, u share, subscribe ïa kitu dang thymme. Pdiang burom ïa phi shane channel. Te katte dang chong i. Ïang ïoh i ka doh, ïoh dih machit syrwa. Peit katu bei khian dang bun kam ko u ah smurit, dahnia ïoh khleh chutney. Hello. Kawan dei te. Ong Happy New Year. Happy New Year. Snem thymme u suk u kmen. Thymme, thymme. Baka. Lai bam doh i. Lai bam doh u snem hi. Lai bam doh u snem. Ham kan de, ham de da masi ba yum. Ba yum em khon nga da masi ya daw. Ham kseng ni theh bichar ko jhur jhur. Theh ki, ham kseng ba theh ki. Kam ïoh phi katte da i ko, te da peit i ni ka Ka ryndang ko kjat te u nud khliang te ki sner ki ïa baroh. U aki kate ïa u chat chat ïa u khleh chutney dhania u piat smurit kamte. Kata dang dih mchit syrwai, pait ma heh da riah doh ki, da riah doh ïa u khleh. Pait tu doh. Te dang dih mchit syrwa syiar. Tu pna, pna. Pyndor. Pait theh tum chit wa. Koma. Nang, nang. Ta ep ring ka chana le. Nah, ring ya spi. Hei, kata tu de pna de maduan. Mei pa. Chit syrwa. Eh, madu dah. Ada, ada. Ayo, kena. Pahar kali kat orang. Pahar. Tu nang an. Pahar. Bang. Pahar. Ayo, madu. Ai nga au jo. Ni ga, ni le. Entium. Hele. Manu. Man. Makin ngurer nu asin ha. Ako mai. Bara. Biang sila. Dei, mo bual man kan tu. Le, mana man la harus masing. Dari bang. Bos, bos, tedak. Kwah bom umong. Kwah bom um. Jatuh. Pesa ja. To yang i bam jatuh. Rup. Ka chutney. Hang ha. Sen je sen. Yong den khuruni mang mai. Ha? Mang mai. Biang ma. Ko bak si orer, kani ya, kala. Em blow. Ma, dep rawa. Bang. Bon smuri ha, tu bing ne. Ka bon ha. Peit kine ki nongkhleh doh. Tu ki kni chairman. Doh re ïoh hi. Ha? To, peit shane. Doh rga. Doh syiar. Syiar phareng. Man ngi por kan ni bam doh biang ni. Bam doh snem i lok slom. Pait tu. Fried rice. Model. Pait ni sini ra ïa. Tu nang dih sharwa. Bang sharwa ne mo. Yes. Bang sharwa ma he. La doh. Te. Kate ka mut ïa phi da bam ja i. Wei ja doh. Wei doh syiar khleh, nai te wei kubi. Wei chutney khleh. Yummy bang ha. Pait shane, pait shane, pait shane. Ba. Tu maheh, maheh yong i, tu bai khian, tu i khana. Kate ïa u bam jai, bam jai, bam ja. One family. Wah, madu, wah, madu. Hah? Pait shane. Bam doh dei u re ni madu. Bam doh dei u re. Bam doh pait shane bok wa shane. Chalong na bai. Kata ne khup ka. Bam ja bam doh. Bam ja snem. Mang pun le. Bam jok si. Bam. Bam, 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 ja, bam, ja. Bam jok si. Bam jok, bam jok, bam. Bam. Mudo. Ai, bam tu, man jok dah. Diknyan. Jika diknyan nam. Tar prion nep bam. Ka diknyan. Hai. Ako man. Amo jok leh sien snem. Amo jok leh ba mai. Ma. Amo jok. Pun jok deh. Amo jok. Ha. Phi ni kjut phi. Mana amo jok phi bam ran. Cham ngal ngah da pun. Aduh, rang nak rat bar. Bro aswei ho tor kam kong mai. Bai khian nge ra khep cha. Ha? Na thau ra. Ho kren nga phone. Hello, paralok. Dang te poi yung i. Mbit ha. Pait dur nai pait dur ki. Nai te poi yung i. Met hai. Te e khublei snem thymme u suk u kmen e phi lang waroh. Te ïohluti hanu snem thymme, manu snem jingkyrkhu, snem wa dap de jingmaya jingkyrkhu. Te manu la u snem wa ki ïa ki wa i da thmu i u ïa ki u jia u urlong. Te kam te ran hi te Happy New Year to all friend and family. Te chairman shibit. Khublei shibun paralok ïa i por jong phi.